the most senior member jong ka isu bodan hak ne ka yeng menta katai dei ba Jeffrey Basan ngatrai insabatai ki HUI ladap nyupo nen sadap nyupo kum tai kide kinong seng kibat thamai akibat ningkong jong ka isu house sam ka knai spa knai pupra ngakarpa di baja ben kran lingkon ndai ka jingkran ben ai ka ki kintin kentu kan pam ya ka ni leadership ka thamai hak ne ka pod ladan bangi na do ka por pra baje pradunai lapoi hadu matai dang apsa tengah ngo bangin ai kajing thap kti ka bajam yi ru namad la syong hakarta ka balano ban rengkat ban pensingan ban ai mensim i kon samla kari lengba ka KSU akot ib aja ban asyik kitian ka tem ban kentu ye kini ki samla ki bathamai ki balong ki nongkit kam namata kini samoi te kam bathamai beli sebuah ni pi baru ngasusu mentah bah ngalak temen kerta kalayat bah setang arsnem nginyo ban rakhe san posnem ya kajing sedang jung KSU ni ke bang akwa ban ong bang kemen sibun ba ngajuyo benta na kapor bat kajing rakhe bat ki program ki babun jo ka KSU namar ka KSU hadu menta gadon hapo gadonut hapo ki jimut ju perkhat ki jonga bat ngasai penken mau ki perlok ki bayadon rengkat hakitu ki por ba kumnung israng ya ka bat kumno kapoi shane menta lemda dei kawai kajing peteng jong kinong yalam nakapor nakapali bangila ban penne ya kaseng na kawai ka kerdan syakawai ka kerdan bat nakawai ka nam syakawai ka nam walangi lamat sibun kijing ele hakipor kijongi henrei ngisongu yoblei bouri usumar hadu menta bangila banyo yagane ka kenhun ka bathamai ka baki kinhab banshim ya kanuksa ya ka ka baki nongelam ke pamanswa kilale wat haibor ibaret menta pidon bok ba pipoi hakaya ka ba pitang shu penki simpri ati gi jong piru kilalong ndre ka por jongi ni haban penki ka met pro ko wei te khubli sibun ya ka jing ai benta ka jong pi kong ka election committee ba ngayo ban kentu kan pham ya kani ka tim ka bathamai ba kumba phila angnut ba phinsim ya jing kitli sobha ket ya ka da ka man sim ka bukhoj ka man sim banyo ya ka nam ne ka buram lane banlum spa banlum ya jingkwa bakenja perthai ai ya ka ka phidan ban ai ban sim lane bandawa ya ka ka bamdei ka jongpi te nga kitbok kitruang nadu I president bat ya phi iwei bi wei ba phindon ka met ka bagat ka bakhya phindon ka jingi teli ka jingi buram nang ni syakman hadu ba phindala ban ai ka jingkhen ka ba ki ban sim no phi kin ken mau kin tu hai kin beteng ya kanam ka ba phi pila simanta nakini kinong yalam kibala IT
yala di kata fau tuli kisnem nga maroi ngam juklet banduai habang adon hayeng mani ne habang ayat seneng serum ya ka ki siu namar ka jingi jongka kalalong jonga ya ka ki siu kalong bahu haga arfu terik umat ngarai kot banyatho hausnem prapo ba man baraki ya ka ki siu ngabe shwa sha ka function yo ka ki siu nga select ban rakhe pat ya ka wedding anniversary jonga bat ilok jonga te kum ka khti ga kum ka dak jonga jing kurkhu ga jonga yaki kum nong yala mu barim nga kwa banda khuble khti yapi iwe khuble yapi bro Kublai shibun